Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ngi em hakajok kabaki kon samla jungi kemla ban kemilan tisho tangi ka kam sarkar. Henry kala dairu kajong ban pai kmat no saki wei pat ki kam ki badang paho karai hakani kejala. Kejala kabaki babon ki rew shampang ki juong. Ya kata ka kentien kejala kabadap karai da kedot bat kangam. Kata kalong ke khubor ban yang no ahla ki jong ki kejan. Ladangi ong kerdo kam sarkar. Kamot pat baki kon jungi kin kan sting no ya ka pule puti. Henry tokan mau ba ka jingdang jing start ru kalong ka bakongsan ha kino kikam bangi trei komju ha ka kai pateng ban khni no yu lakam na ki waipan bat ban trei hi no yaki wat la ki de kikam ki bangim pat ju trei lengba ka ni ka khobor ngin pen i shapi ya ka wei ka nuksa lengba wei samla khasi ubala phai khmat chakakam ka ba ngi kum ki khasi dang duna ki batrei ya ka ni ka kam bat la ban ong ba khandai point khandai % hite dang trei bet tang da ki bar jela kata kadai ka kam khaps nyu bat uneu samla sambor lang nong klau ku bashong basa hamen road jingking nong thma shilong hakabanta ka baha bakashnong lom sopho te ngapoi seng ya kani ka kam na malba ka kwa ba ki wi khna samla kani kiu lang kani ka kam umju ha ka bai dei bat ka beautician usamla sambor lang nong klau ula pendap ya kijing hikai khaps nyu bat ki wei de ki jing sha hikai hakikam ki bai dei bat ka beautician na shabar jalla Henry hadin bola pendap ya kajing syahikai bat wan pai no shalayeng shamla hon pat ban bore ya kasab bat ya kajing sempang jong u hakan ka kam tang halade Henry kajing mo perkhat jong u kala keting banya samlam ya kani shaki wai pat ki para samla kabri nyotrap khamtam ya ki shenrang na kajing yu i jong u baki babon hi ki batre bat kamai spa nakani ka kam hadu menta kidang bon tang ki barjala kumta ha ka arpo terek ubnai risau jong snam arajar sipo uneu samla ula seng ya ka skol hikai kaps nyo bat ka beautician ha ka yingsa jong uhi da ka basdang khandiat ngot ki samla ki basha hikai kanthom ya ki shinrang bat ya ka ni ka skol ula ai kerteng Sam's Training Center adu shabangan ni training hi ngala don kata ka jing thmu ba ondang la adep nang thi adon kata kan sim pangakwa ban ai jing kailem yaki wei ki khna samla mo na khani ka state ka jongi hi khnang bangini kiu lang ha khani ka kam tahi ka de ka jing thmu jonga ba konstan te ka jingwan jong khna ha khani ka training center ka nang yai snam ka la nang yai buon oi ha podang sedang kong ti dang ye duna te hadu tau snam arjar khat khan dai mo ti ka nang yai buon nang yai kiu tim ta snam ni don kumba sanpho tam ta hi student ki la nang yai kiu habai nu jol ba ki snam bala le Shinyo balong kumno idong kambane hespa mo nyong kam shinyo badong kambane hespa mo manukong shinyo balong dam for dummy hair number 2 for dry hair 3 dandruff 4 color hair 5 henna 6 for frizzy hair 你当看本来还是看muslim si benar, si sin si benar,
Kamtam kini balale straightening, kiba use chemical. Kiba use chemical like straightening, foaming, color. Ting idong kambane hair spa. Once in a month. Stang kitu kiba long damage hair, kiba long idong kambane twice in a month. The after the black hair spa, idong kambane shampoo. Hadin arseni. The baling idong kam balai hair spa namal sinyo long kumlo long healthy. Sinyo long healthy, long smooth and shine. Tadaw idong kam balai hair spa. For hair fall, yada na kajing hap sinyo. Di balai kumlo ni shampoo shaw sinyo. Shampoo hair. To dry 50%. 3 section the hair. 4 apply hair spa. Hair spa section by section with medium section. This big section, pay of big section tim long. With medium section, apply hair spa section by section. Hair spa cream with emulsify. With emulsification. Kumno ban emulsification? Ita cream, emulsify sinyo. The hair spa cream can penetrate shapo jung sinyo. 5 massage the hair. Here for 10 minutes, 10-15 minutes. Massage the hair. We don't come on massage, gently massage. Nangta 6 give steam. Give steam or hot towel. Hot towel. Lada film steam. Nilaban use hot towel. Steam or hot towel for 15 minutes. Lada nangta. Rinse the hair. Hair with normal water. With normal water. Murkumdo, no shampoo, no conditioner. Nang kambale shampoo, nang kambale conditioner. Saitang dako suda. Kayo fidile conditioner la ni shampoo. Nang kambale shampoo. No shampoo or conditioner. Without shampoo or conditioner. Nang ta 8 towel dry. Towel dry 80%. 9 apply serum. Apply serum. After that, dadam to 10 style the hair. Dada kita hindi balong i-cleanse ko arsing indong kambale shampoo. Indong kambale shampoo hadin arsing. Nada usnam arjar sipo hadu kini kisngi bamanta labon ngot kisamla kan thai bat chenrang kilayo jing mentoy nakani ka skol khamtam kitu ki bawan nakalong yeng baduna kayo ka kon hakaba kimtan kamsho banet sabar jala hanrei tang hala ka jong ka jala kilala banyo jing hikai hakani ka kam
เป็นกับความสงปัดงาสะอาเตหาน้องทำไมแต่กะเวกจิสมูจังอ่ะบางวันให้training hi kadai koi kementar mau kementar kapor banwat ki kakam ke ai ru la jinjar kementar mangin ap kam sarkar ke ai te kementar mau kum ngidang yo kalat te ngiwan hani ke ngila wan seng kam la jong ngila man seng kam la jong te ngila ban yeng la kijat ban long ban kamai kan tadi namar ke gibril yang kam ke jong kamai hi te kawai ru ala subyang hi bawan hani training ngalas ala yo sibun ki cictep sepang kan ikalan te kuman ningkong ru ningkong ni te ngintep imo kap snyu ikwa am kap snyu tamba ngintep re ngimut nginang mut ibade besukap te dalawan hani pa training miso ila kai kabangi ngintep subu kum pistai ai fashion komentar fashion ngilanang mantep nanang tep te entama kum kani kapor kim yayo kam na ate kabyang bakin nang sedang la kajong hi ka business bakin la banyang la kajong ki kejat jongki kakateng jonga kadai ka Agnes Meriling to ngasong sa halai kor bat ngawan kani training nama ngasung tenat bat ngalayu iru baki bun ki brio hangni kidon kam me kani kajing training namar bun ki ba apang kam sarkar hanrengi kat ko mangili ki kenthengi don kam shibun bangen yang la kajong ka kejat bangin pen bangi ru ngila hi ban yang ban sedang ka business la jong tanggung tahi Kapatay kita sepanjang training bayo kono pisno kalau ini training ba ay ba sa hakani ka training bangawan mentate kay rap shibun yang namar isa ru ilahi kai bhayangi ba nila smu thu bhaya ka baro kat baning kong te ngadang mut ba jing kam shnyu ka dei tang ba shukhap kum tu la biang henre menta dang lawan hang ni la batai bha bale kumta kumno ban penirap ini ki kenthe ban long kumta ba ilai ikai ru yang shibun bang yem dei ban dipen tang haki we ni de ban yang la ka jong ka khat hiru kay message before ni you kani ka message teng aku aban ong ba ni dei ban yang la ka jong ka khat hi ya ka kanu ka kam ru bang isdang ban ni dei ban sedang la du ka men sim bang penslore ikiwe bang ni dei ban le ya ka bale ni de bandon jingmut bajing thmuru kidon ki bawan na kithain smith ti kidon ki bawan na ne kithain maulai ti na like lengkot ti na kibul sha ki we kithain ru na po manipur na po nepal kidon kitahi Kumbakalong hadu menta kibalawan sa hikai hakasam training center kiladon chispa sa punrungon bat nakine khandai puwei ngot kila pendap ru ya kajing sahikai kibadai na kaleng kisnong na kani kanong ba shalong bat na kithan nong kandong ru kumjo bat kiyo ru na ki certificate na kani ka school kanang bakin sok ha ba ki shimram na ki bang bat menta bon na ki kila sengru la ki jong ki dukan bat persang banyeng hala ki jong ki kijan Jingwan training jong nga hajin siya kalong na bentak ta bangin tray ka kam ka jam ma kumun syong no partai menta man syong hayeng klam jam ru kam soya ha tingiwan kana hang ni bangin yo kata ka training kumun syong no hang ni ki ai ka training jong andika hair cutting ba ka beautician course ndai tingiwan kana hang ni ru long ta ka ndang la dab ye ka ni ka training kana bangin yo bangin sedang kanya ka kam ka jam la jong namar bangin syong do makana bangin la ya puli makana ru ka partai menta bangin syu up tantang na ka kam tang na no jongki we ko mo on kam government la ne ba pin shu trade da ka kam tam ko mo ong no ka kam ka bangi trade de jin sang ni ban long kata ka kam ka bangi sengutanat hinna la dia kan kanang bala dangi trade ma kana ru longin la bangin pin or long kan ya kata ka kam ka bangi trade ti ngai la dir kum ka jingwan jong hang ni ru long no banga kwa bangan wan ya ni ka kus ti ngalalik teng hiru shawai tang ba ngakwa bangan kampen tebit susu kanya la dia dengan sawan hang ni kanya po ka training jong ini jong isa ngawan training hang ne ngang kwa ban wat nga ban yeng ni kejat la jong ban kersan ya la dehi kung shinrang kamtam ngi shinrang kasidang bun ba duna ban trekum gane kejat kam ta ngirum kwa ban mi susu gi khana ban mi nang ne ban bu ye dukan la jong ban tre shine kamtam po mi khalia kham nang bun ba duna một ban pelanjang la de da la pas nang ne ngamot ban pli ke dukan la jong station jong ngade na te na jawai nang te sa shine ti na du snam arjar spho ti la shim snam ti la dap spho snam arjar pho la dap spho snam te hadum ta nga khampat da bu record bha kat nu ngot ki bala pas nang na kan ni ka training center
te la kumnu su anta thi la poi ya kalai spa te haki tu snam balalek te khambun hi ki kenthai te nadu kinik snam arjal khat nyo khat phra khat khandai ti kishenrang kelas dang banwan sakmat mo ban ya simbentalam hakani kakam banwan sha hi kai tim kham tam tau snam kila nang ya kiu kishenrang pe ni clients kuale tang face massage mo face massage dong kam ban tang only 10 minutes nya chwa da kom Kennedy cleanser use only cleanser but massage cream ma Dito massage kembali 10 minutes tinggi dia berpenjam tengah yut nyanang ni pressure point ti nang ni khmat hi te ngai le hi ban kan nang yai snam te ngai le hi ban yai pen he ya kan ni ka institute ka jonga kat kum dala plilat ti banalo te tai kan sanang la hi kan suki Kajingmi kum kini ki breu ki bam perkhat tang yele de shiman hanrei ki badan ru kata kamen sem banya samlam ya kajing nang jing tep sheki parado parasnam kan long shisha kajing kerkhu ki samla kan ni kejela lada baro ki badan sab bat ki bashampang hakano kono kakam kidan kamen sem banya samlang kumne bat ki weipat ki para trairi trai mulok klempap hakawe kisngi ki trairi trai mulok kejela Meghalaya kin sabat hi yeulakam habaro ki kam kumjo hakakai pateng te hakani por bom ta te kamju kham smoken bandan kumta te kumswa mo kumbafiong banwan khap sinyu khasi hi kisapti te ngapem ta bun sin hi mo ngam ta nga khap sinyu bun sin kiwan ki khasi ban khap sinyu mo kiken thai na senrang na ki bun hi khasi ha nga bawan kan tai ti kumdan su ta ka jing sapti ngan bong ba sha khap thlen ne kan tai